Ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Minta kasni ni yusno ya ka jingi kai bakordor lemba ka shindur jongu Paulus bakui. Haba umensiam bakui ula pensle ya u Paulus bakui ula yusno ya ka sur jonga beneng. Badu maham ya ki bangait baro kumno kideben kiar na baro jait ki jingsiniu kabayalam yaki shaka jingjat. Badu Paulus bakuit ukendu iengi dakaba ong kidao tenrai jong baro ki jingsni kalong ke jingit spa yaki brio. Ke jingit spa jong ki brio kayalam yaki shaka jingjat. Kayalam yaki naga jingkran tadrong ke jing bishni ka jing auria nadong shadong badu ai hangi yaka lendi kalad kumno ngilaban lai luit na kane ka jing tenjo jang kane ka parthe bad kane ka jing siniyo badu am hakaju ka por kibriyo ka bakindriang jabin kingop hakum kane ka jimpan shoy namar ki bu hapkama jongki ya ka jingit spa ban ya ka jingit beneng ka jingit beneng ka pensautu yangi siapa ka jingim bam jikot ka jingim kabadangwan but kata ka jing sautu ka pelong yangi Jingriewblei ka Jingriewblei bashisha ka wan shangi haba ngip kup lade da ka jinge ka jingjanai bad ka Jingriewblei bad ka jing sngewerit mensiam ladangim don ka jinglong jong ka beneng hapo jongi ngidon ka jinglong jong ka perte bad ladangi im da ka jinglong jong ka perte ka jing bishni ka jing tarais new ka jing dom ka jing bitar ka jing auria bad ter kayalam penban yangi shaga jingjat but Jingriewblei ka kran shai ka dar yandangi lap ya ujisu ya kaspa jonga beneng ngi haben ino ya kieke baro kabatan yangi shakum kenege jingsnio bad u Paulus bakudu ong bun ki briu ki ken ya ka niam ya ka jinge bak ban pelong ya ke myntoi ya lade shime bon gibriu ke pelong ya ke niam ban long ke myntoi ya lade shime kai kata ka myntoi kaba uong jingit spa kata ka jingit spa kan pinjot yangi pinban uong tolong Jingriewblei ban wad ya ka beneng ke Jingriewblei kabadon kam ha ka jingim jongi habang ilong Jingriewblei ngin skawutu but ngis tang ban penia per ya ka jingma jong kene ka perte but na ka jingmen doi jong ka beneng ngi haban nang sautu ya ka jingma jong kaspa shimla ong bangide ban kentai lut ya kaspa henre ula ong yangi badu hikai yangi ngide ban don ka jingi dia ka beneng ngi pendon kam ya kaspa badula on ka kaspa kayarap yangi ka ya kershan yangi bandon gi bam gaddi bandon ka jain gi khop but bandon ka jingdon kam jong kane ka perte henre kam de ban pinsakut yangi na ka ban wad ya utrai lada kaspa jongi but ka jingit kaspa jongi ka pinsakut ya ka jingit ukris hapo jongi ngi haben light luit na kata ka jingit namar kawan ka jimpan shoy ban penjot yangi kawan ka jimpan shoy ban pensuniu yangi namaru ong baro ka jing suniu kawan rung ha ka donut ha ka mensiam jongi lemba ka jingit spa dina kata ka daw ko himen ko para ha ka gospel habang ipet habang isngap ngiyosngo kidon pun ginongbu du Jesus Christ banapdeng buon ginongbod kilong gikinde
kibala light luit na kaneka jingit spa. Haba kita ki kinde kila light luit na kataka jingit spa kila lap ya ujisu but kila boot ya ujisu haba kila stamban boot ya ujisu haka Jingriewblei kila light luit na ka jimmelin basini haka jingem chunky kila light luit kum nuksa haba ngiyos no na ka gospel kum Maria Magdalena kaktino blai ka ang kasyong hinyu ngutki uksuit hapo jonga enda kala ino ya ka jingit spa enda kala kloy ban wad yaw jisu ban bood yaw jisu kita kiksuit kila pet naga but kila stang ban long nom bood yaw jisu Christ but kala roy haga jingkoy kala roy haga Jingriewblei but kamshim kwashu ban ino yaw jisu but kumjuru ngiyos ngo bon gikinde kila bood yaw jisu kila lekum no haba kila do ya ka jingit spa kila yid yaw jisu but tino blai ka ang kila yarap yaw jisu naka kamay ka kaji jonki kila poi shakata ka jinglom baki kam kin kordor yaw jisu banya kaspa ngidon bon ki buriyo kiba piam ya kaspa haga jingem jonki don bon ki buriyo kiba yid palat ya kaspa namar kata ka jingit palat ya kaspa ki klat ban yid yaw jisu ki klat ban bud yaw jisu but penban ki kalalong ki mrao jong kaspa Henry kini ki kinde ki kalalong ki bakaloid haga dono jongi ki kalalong ki bakaloid men siam penban ki idning kong yaw jisu namar kata ka jingit kilas tangban yarap spoon men siam yaw jisu nakabenta jongi ka kaspa bakraw ka bakilalap kalong ujisu nakabenta jongu kila IT ya ka por jongi kila IT ya ka spa jongi kila IT ya ka bormet jongi kila IT ya ka sap ka pong jongi bad kila roy ha ka Jingriewblei kane kalong ka myntoi nakabenta jongi lada ngilong ki bange ko himen ko para ha kane ka Eucharist bakuit tong induay nakabenta kane ka jingai bangilong ki kun ki bayid ya ujisu kaspa beneng ban light na ka jimpen shoy ban light na ka jingsniu ban light na ka jimma jongane ka porte knamba da ka jinkoloid mensiam ngin IT ya ka porjongi ngin IT ya ka spa jongi naga benda ban te ya ka balang ban te ya ka jingate ban kershan ya ka jingate ban pinbriang ya ka jingate knamba ngilong ki Jingriewblei haga jingim jongi ban yo ya ka jingim bam jiko jisu be id kerko khardo yang imenda bon sin haga jingim jongi ngi id palat ya ka perte ngi id palat ya ka spa jong ka perte ka ba pen shoy yangi ka ba pen sniu yangi ka ba pen chot yangi pen slay yangi da ka ta ka jingit yame kenamba dap da ka jingit yame dap da ka jingit sne jame ngilaban piam yame man ka kelep ma jong ka jingim bad ngin light na ka jimma jong ka parte enyaro ya utrai Jesus Christ Amen.